Kohimen kopara bayir hautrai Jesus Christ. Ki Kristan Catholic satalaka parte kirake ya kasngi buram jonga Jingisynei Jingblei mindakasngi. Menshem tayo ha kasngi utrai ngilarake ya kasngi jimmi pa jongu Chris. Barshua kasngi jimmi pa jongu Chris ngilayay lemba ka tayo bakuit ban puson ya ka jingsha shitom jongu Chris. Barsha pa nga jingiap bad ka jimmi pa jongu. Bad ngilarake riubale ya kita kisngi baro namar ngi sautu kita kilong kisngi kabakardor. Habang ipoy siya kene kasngi utray ha kabakabalang kala kindiyo burom ya kene kasngi utray kum kasngi utray Jingisynei Jingblei. Baro ki jingrake jongi ha kat nadu tayo bakoit ha do sngi utray paska kawan lang ha kene kasngi. Namar uble upen pao yalade hangi baulong ka Jingisynei Jingblei ya ka prate. Ba uble ban kerlalong ka Jingisynei jong uble ha ka prate. Ude ban yai lemba ka jingsha shitam. Ude ban yap bat ude ban mipad kum gadak ka shin jong ka jingchap. Nagata ka daw katasin kabapi pet ya ka dor jong ka Jingisynei Jingblei. Pila ban yo iya ujisu ubalam mipat hakata ka dor. Pila ban yo i ujisu ubadon gidak ka shin jong ka ding prek hakata ka dor. Pila ban yo iro hakaju kapor ya ka jinglong Lyngdoh bamjekut ubapong ya ki jain Lyngdoh ban wan syangi ban sensyar ya ka donul ya ka mensiyam jangi bangin dup iyo ya ka Jingisynei karhai halo jangi halor ka partei. Badu jisu ula hikaya ka Faustina bakoit baka de ban pinyetu ya ka parte bang along uble jonga Jingisynei barki beryu ki de ban nang ban duwai shawu jisu ubadam da ka Jingisynei kane kalong ka jingang nur jongu jisu kane kamde ka jingang nur ka jong ka we ka sister kabala yim ibala sa ha ka Warsaw na Krakow ha Poland Henry lemba kane ka sister uble udang penkin mau sasasin yangi klem ka Jingisynei ka jango ka parte kam don ka way pat ka lad ban light em namar banai hangi ban penyo hangi ya ka Jingisynei ujisu ukun uble ukris ula shashitom hadu kata ka jingsha shitom jangu jisu bat ka jingiap jangu jisu kalalong ban kalalong ka Jingisynei Jingblei na ka benda jangi lada manga bat mapi nginum tre ban pediang ya kane ka Jingisynei ka jangu ngin sanang kindait ya jisu ngin sanang kindait ya ka jingpenim ka bau jisu lawanra ha kane ka parte ba de na ka ta daw ko himmen ko para palat ya ka sngi utrai paska palat ya kano ka jingrake sngi buram ni haben kindiu buram ya ka sngi buram janga Jingisynei Jingblei ha ka jingem jangi ngide ben ken kordor hadu kata ya kane ka sngi buram namar delemba ka Jingisynei Jingblei ngin salaitem delemba ka Jingisynei Jingblei ngin sayo jingmap delemba ka Jingisynei Jingblei ngin yo ya ka jingkoin halor ki pobaro ka bangidang le man ka kelip ma jang ka jingim ka jongi dena kata ka daw ko himmen ko para man gasngi de ban pindem hakama tu Jesu ubatarwa hangi ya kane ka por ka bakindang tam
ka por lai baje ban pendem ya ka kli jongi hakamat ka jingisne jongo ban duwai da kawe ka jingmod kawe ka mensiam ya ka ne ka jingduwai ka bau jisu laki kai ya ka balang bakoin lemba ka fostina bakoin kane ka de ban long ka jingang nur jongi kane ka de ban long ka tong jongi iwei pa iwei bad habangi puson shapang kane ka jingkod ka jongu jisu ban shania ha ka jingisne jingblei ka jingisne jingblei ka stang ha ka jingim jongi ki kon catholic na ka sendu plapo uno kristan kano kristan ukarnga kli hakamat ka senduk plapop udang kendai tia ka jingi do kris udang kendai tia ka jingi sene ka jongu bale habau kendai tia ka senduk plapop kabalong ka tolong jong ka jingi sene jingbele naga binda jongi udang kendai tia ka beneng naga binda jongu namaru jisu ulat shashitam ba undup kalalong ka langkinia naga binda jongi badlemba ka jimbele ya ka snambat naka krum jongo ulakwa ban penkuit ya ka perte naka pop lada manga ban mapi ngi ngamdon kamshu ban plapop lada manga ban mapi ngi ngamdon kamshu ya ka jingisne jongo bele lese pela ban long companion jongo ksuid ya ka kelip mat ngamdon kamshu jingisne ka jongo bele ngastang ban yesno ketilam baduk suid ubala Thompson ya ubala ki Kaei ya Adam bat kayim ban len ya jisu len ya len ya ka Trinity bakoin ha ka peridan uksud la tusha Adam bat kayim badula watnam kongo ya ko himmen ko para la dodon napadeng jombe mano bam ngeisho ya ka sacrament jimpen yaso jonga balang Catholic pideban snavuto Piasso langbadu yasno ktilam baduk soid ubalahi kaya wadam bakayim ban kendai bad ban len ya ubale ban penbana perte kalem ubleru ngila ban im tanguk soid upenbana hungni Ketang uksud uhikai kumne yangi nagata kadau kabang kumbanga lagi kai man gidur jangga jingisne jingbele ngiyoi uji sulato ba Jesus I trust in you haba Adam ulakendai yaka jinged ha ubele haba kayim kalakendai yaka jingshania ha ubele daka bale pop Ujisu wansha kene ka perte pan pendi mai biang ya ka jingshania jongi but le de lemba ka jingisne jongo bele nila ban pendi mai ya ka jingshania jongi ha bele ha ujisu ubattarwa hangi ki nompa bapli ya ka lat ka lindi ban penim ya ka jingem jongi ban pendi mai ya ka jingem jongi deina ka nakata daw ngala Kalam ka jingisne jingoble, kalam ka sniburam jingisne jimble, ngim don jingim kaba palat leyam, banyakane ka jingim kaba ujis utarwa hangi. Ngiyas ngaw haka gospel, utamas, ubamshim la don badu jisu, haba ula wansha ka kamera balakang namar ba kiting ye kiju. Ulawang ngababe minda, ngasngusi minda, bale ukin raja nga, umshim la pinpaw hangaro, namarngaro nga longuwe na ki apostol. Baduang tat hadu manganda yoi, yaki dak ding prek. Haka kti jongo, shaka krum jongo, ngan omnge. Tat hadu bangan yoi, yaki dak ding prek haki kti jongo, bat ka krung jongo, ngan omnge. Kaya ka jingkar pangjong kini ki dak hakakti bat ka krung. Ka jingkar pangjong kini ka dak hakakrung jong ujisu kalong ka jingi kai yaka perte baro ka we minda ko kristan baro ko nombod jong kris pinum deben angnod halor ka pop henre pideben angnod halor ka jingisynei ka jongo nama naka krum jongo kami yaka bat ka snam kaba penkod yangi kaba ai jingim yangi kane ka long ka jingular kaba ujisu uai hangi dena kata ka daw Thomas uong
Kalem kane ka jingyoi ngang amlaban yalap. Kalam kane ka jingyamat kumno ke ngan le shari India. Kumno ngan le yalap shakine ki niyam ki bam pediang hado mendau jisu. Ban pinget yaki beriu ha India ngadon kam yakini ki dak ding prek ha ka ketibat ka krum. Kalam kane ka jingmong. Kalam kane ka jimpau jisu ngam nushu ban leit sha India. Namar India kalong ka region ki Hindu. Dina ka taka daw ko himen ko para katkum ka jimpar saad jong mensiam ngas ka wutu bantu roy ha ka jingay utama sulayam ulas nga wutu ulang nompa baple. Ulas nga wutu, ulang ubat talot palad. Ulas nga wutu, don bor satiyaban yalap. Bad ula ab. Hadu bandawan ujisu, ban peni hau, ya kene ke ding prek. Ban peni hau, ya ke ding mong ha ke krum jongu. Ong jisu yawu Thomas, ale wanshane, tewad mendah. Ngan ayapi ya ka jinga kam kerpang ban ya kiwi pat ki apostol ya me namar ngatip ya ka sain dur jongo bele naga benda jompi kalom ban Malaysia India namar hari India ki beriu ki klein ha ka niam jongki ban pen kalon ya ki pidon kam ban yomad yanga badula ai habu Haba ulawan syari India, ula yomad shisha ya kabor jonga ding mong jongo jisu, krung jongo jisu, namar ka Jingisynei jongo bale, kalatu shito haloro Thomas, but kat sabawu Thomas ulaleit, ulalaban kring ya kibriyo shawu jisu, nagataka daw nga iyang hangne. Nagataka daw nga iyang hangne. Ngarong ngalang ukun Brahmin. Kun Hindu Henry na marka jingyalap jongo Thomas yaki pate men jonga kila pediang ya ujisu habau Thomas ulak peni ya ka kurum ya ke jingmong ha ka kurum jongo jisu nagataka daw ko himen ko para na Kerala minda don ki missionary ha ka perte baro kawe katsya ba pilate what ha ubanay rula da pilate pilaban yo iwe Malayali hangdo ubayalap ya ka gospel namaru Thomas ubala kotkar pahad ya ka jinged na ujisu da ka batta tawad ya ka jimmong ha ka kurung jong kane kalonga jingkar pang jonga Jingisynei Jingblei kane kalonga Jingisynei Jingblei kane ka de ka bor jonga Jingisynei Jingblei na ka ta ka daw ujisu upeni tu hangi ya kane ka jingai Henry ngi ki Kristan ngi batolot bor ngim don kam ujisu ngi don kam ya ki ke baro yona ujisu ngim don kam ujisu satya buna preng jong ngim don kam ujisu ngi don kam ya ka bangilaban yona ujisu Henry kaktino bale ka Kumno habau Thomas ulat wadia ka krung jingmong jongu jisu ulaong ko trai jonga ko blei jonga ngamdon kam Yesu namar ngasno dab ngalakadang hakadonut ngakadang ngasno kadang hakadonut ko trai jonga ko blei jonga tang yame marwe ngalabiang ka Jingisynei jongo bale kan pen gadang ya ka donun ya ka mensiam jongi ba nginum don kam Yesu palat ya ka Jingisynei ka jongo bale ladangi stang ban yid ya ka Jingisynei Jingblei ladangi stang ban wad ya ka Jingisynei Jingblei ladangi aiti haladesha ka Jingisynei Jingblei ngin sa long ki balai tem ngin sa yo ya ka bor ka batmai halo jongi Dina kata ka daw ha ka shiti jongu yanis bakoy ubayomad ya ka jingit ka ba palat liam da ka ba shania ya ka shadem jongu haba ula to ya ka gospel haba ula to ya ka laitli ke shiti ula ka daw hangi kaye ka jimmut jongane ka jingid ula ong utaw banged ha ujisu long u Chris utaw banged ha ujisu long u Chris ulang u kono bale
Utaw bangit bau Jisu ulong ukris marway ulong ukono ble. Nang daong lada piid ya uble piidro ya ukon. Lada piid ya upa piidro ya ukon. Kabamon ukon bad upa kialong kawe. Nang daw laong kumno ilaban roy hakane ka jingin kongo ya ka hukum jango bale ban roy hakane ka jingidu bale ngidon kam ban kongo ya ubale habang istam ban kongo ya ubale ka jingidu pa kan roy hapo jangi haba ka jingidu pa ka roy hapo jangi ngistang ban yidia ukris habang istang ban yidia ukris ngistang ban ngeit bau Jisu ulong ukris na marubleki ula pensele yawu ubleki uba pensele yawu habang istang ban ngeit ubleki u pensele hawu ngin stang ban kelalong ki kon jongo bale nang dangin pidiang yakaba ukon oblei utarwa hangi ngik pidiang ya Jisu kum ublei ha ka jingem jongi haba Jisu kelalong ukon ublei ha ka jingem jongi haba Jisu kelalong ukris haka jingem jongi ubala sharp pensele ban pelait im yangi ubala sharp pensele ban penkoit yangi ubala sharp pensele ban pen bana ya usnem jonga jingsius pa yangi ban pen bana ya ka kubur babhasha ki baduk ban pen be de ki kemat ba matla jongi ngi suki pasuki ngin kerlalong ki kun jongo bale ladang ngim kerlalong ki kun jongo bale ngim don jaga habeneng kajingya le jonga ba jompi kalong bangindup long ki kun jongo bale ha kajingim jongi ladang ngim kerlalong ki kun jongo bale ngim don jaga habeneng buna padeng jongi ngim pat long ki kun jongo bale ngilong kristan ngilong nombud henre ngim badde ki kun jongo bale ki kristan kim pat long ki kun jongo bale tat hadu pikla long ki kun jongo bale pinsa jingai na ka jingidu kris pinsa jingai na ka jinglong jonga beneng naga daw ko himen ko para Jisu haba ulami pahan na ki bayap haba wansya ki apostol ulai kuble jingsu ki nang da ula persada mensiam baduang top pediang ya umensiam bakuin ke jimpediang ya umensiam bakuin kalong ka dak ka shinjong ka jimpediang ya ka Jingisynei Jingblei namar minda mangaban mapi ngiyop pediang ya ka Jingisynei Jingblei lemba ka jingwan hiar jong umensiam bakuin halo jongi minda ngi barong ngi im ha umensiam bakuin bangi pinro ya ka jingdon jong mensiam bakuin lemba ka Jingisynei ka jong bale nakata ka daw Jisuang ban penjana ya ka jingdon jong mensiam bakuin hapo jongi ubayai perta hapo jongi haga shiti jong Paulus bakui sharom katsan uang bade mensiam bakud ubadon hapo jongi bapelong yangi ban perta aba kopam Bade umensiam bakoin ubadon hapo jongi ubapelong yangi ban perta aba kopa ban perta aba kopa umensiam bakodu de ben yarap yangi badu de mau upelong yangi ki kon jongo belai menda namar ke Jingisynei jongo belai kawan lemba umensiam bakoin halo jongi ke Jingisynei Jingblei ngipediang lemba umensiam bakoin menda kata sin ni duwai na hakama tu Jisu ngidang dab kane ka bor jong umensiam bakoin haka jingim jongi umensiam bakoin uhikai shihikai yangi ban kongu ya ka hukum jong bale uhikai yangi ban idia ubale kenambang indup long ki kon jong bale bad habang ikala long ki kon jong bale ngin sayetu ukris ngin sestang ban itu ya kris namar ukris kabamut ubala pensele jongo bale ukris kabamut uba pensele jongo bale bad habang ni pinhe ya ka jimpensele jongo mensiam bakuin hapo jongi ngin sestang ban ya kendo ya uta ubala pensele ningkong baulong ukris nakata kadaula ong uta ubangait bau Jisu ulong ukris ulang ukono bale utau bangit bau Jisu ulang ukris ulang ukono bale
ban ngeit kane mano bayarap yangi badai umen siyam bakuit hapo jongi nagadaga daw o Jesu ulahai ningkong yaki apostol umen siyam bakuit minda kumnong ilaban penroy ya umen siyam bakuit hapo jongi ban penroy ya umen siyam bakuit hapo jongi o Jesu ulaong yaki apostol ulaong kumno yaki apostol ulaong yaki apostol kumne lada topdiang ya umen siyam bakuit nang daw layay bateng lada pi map yaki pop jongno minda mano ba map yaki pop lemba ki apostol badap da umen siyam bakuit nginang yo jimap topdiang ya umen siyam bakuit nang daw Jesu layay bateng lada pi map yaki pop jongno minta don ki beriu ki kili kumno beriu u Lyngdoh u beriu kumanga ulaban maap ya ki pop jonga minta pideben sautu kumno manga u beriu jobi ulaban maap ya ki pop ulaban ngap ya ki pop jombi namar lemba ka jimpensle bad ka jinkentang Lyngdoh ngalayoru ita kaju kabenda jongi apostol kabau Jesu ula ai haki apostol lemba jimpediang umen siyam bakuit kabamon ngayang hangne hakama jompi da kaba yasolang ba kata kabor kabau Jesu lai haki apostol hakabawang topediang ya umen siyam bakuit yaki pop jongno pilamap omde yaki pop jongno lada pimap yaki pop jongno lada pimap yaki pop jongno lamap yaki minda pilaban sautu ka jingyade jonga Jingisynei Jingblei jingyade jongu mensiam bakui jingyade jonga jinglong Lyngdoh jingyade jongu blai uppa badu kris baro kane kanek kashai kadar ladapi don ga jabing ban perkat bat puson kindiat pilaban sautu minda ordinary nursery child also can understand this andre kae yaki remba kae yaki longomi namar ngibun kampalat ngim sautu ya kaneka jimaya tathadu ngi sautu ya kaneka jimaya ngi sakut hakakti jongo bamen bado bamen kwa bangin sautu ya kaneka jimaya namaru sautu lada ki kun kristan ki sautu ya kaneka jimaya kin maresha ka sendup lapo henry uksud ulapin matla yangi uksud ulapin kelut yangi uksud ulapin yap shiliang yangi ngilong ke bayap shiliang keti kichat ngim kwa banyait ngidon buhun ki daw uksud bu hakama jongi tenteng kalaban longa jinghun huri kura jongi ingasem tenteng kalonga jinghun rang kenram jonga jingato shongkurim ken tenteng kalonga jingkin rungkin ram jonga jingim shimet jongi ba uksud uyalam yangi shaka pop babun jai upin matla yangi bam sautu ya kaneka jimaya kababuri hakaktinu bale baleng ireke ya kasngi burom jonga Jingisynei Jingblei sngi burom jonga Jingisynei Jingblei kalonga jingkod yangi ban roy hau mensiam bakoi lemba ka sendu plapop lemba ka sendu plapop kalem ka sendu plapop umensiam hapo jombi unum roy lada ong kumbon gibriu ngalaban plaha uble bait bale Jesu la ong kumne haki apostol don bon gi kinhun kristan gi ong ngalaban pla bait namar ngadon phone number jong uble Katbang adon kam, kata ka kam yahab, kam yade bad ka ketinu bale, kata ka de ka shutau da ki beriu. Ujisu umshim laong pilaban pla bait, laong, kelam ong, ulaong, yaki pop jongno pimap lamap. Ujisu ula keren syai kadar, kane kade ka jingai baning kong, kaba ujisu ula yaki apostol, shuawa un kiu shabane, hadin ka jimmi pa jongo. Pitarai ujisu namarula yotia lais ni haka jingtap ula klet lut, ula keren rumah.
Pis ngukumno. Lese don ki bri ki ong lese ujisu haba ulam ipat na ki bayap umpat don umpat biang kli lese. Demo. Nagatagada ki brio kim nge dia kane ka jingmaya. Nagatagada buon ki kon Catholic minda ki kensting ya ka Jingisynei jongo bale kaba wanto na ka sendu plapop hangi vei pai vei nagatagada ki bas ngawtu kintur minda kasngi ha ki sendu pla jongi balang Catholic namar ki sawtu ngarunga don kam kindia Jingisynei ko bale lada memai ka Jingisynei ngamla banim shu ha ka jingim jonga ko himmen ko para. Don't challenge your God. Don't ever challenge your God. You are nobody to challenge God. Watnum yang ban Yakob badu bale pimlong eye ban Yakob badu. Watnum Yakob badu bale. Lada pi ke basong hangne don mano ba Yakob badu bale halor ka Jingisynei ka jongo kin mau yakane lada pi Yakob badu bale kin mau pidon badu uduk soin uba Yakob badu bale nadu bastang banang da ulayo ka kerteng Lucifer uba lagya arsut shaka dujog badom don kerdan Yesu hakamatu bale Uno ubriyu kano kabriyu ba Yakob badu bale halor kane ka pang jong ka Jingisynei Jingblei kilong ki paralog jong uksoid nakataka daw ko kimen ko para kane kalong ka por kaddo kapor jong ka Jingisynei Jingblei kakelip ma jong ka Jingisynei Jingblei kalong rupor kaddu nagabenda jongi ki Kristan ladang ngim ken kordor yakane en sopoy kapor ngi babe ngi tidia ka syadem bad ngi ong ngampad poi perkat kalong kumne pleng henre kata kapor piladir palat lese pinong ngampad poi perkat bakalong kumne mintas ngap kalong kumne beit om don kumwei pat ha kane ka jingikai dina kata kadau jisuang lada pi pensa ya ki pop jongno la pensa lada ki briu war hadin jisu penyetu yalade ya ka Jingisynei jongu war hadin kata ki mutlob kim treben pediang kata ka pop jompi kalasa she seen ka pop jompi kalasa but pitip kai ka ban sajia hangi dayum day she seen pi pediang da ka jingkamene ka pop jompi lada pim treben pediang ya ka Jingisynei jongu kai ka jinggut jompi kalong kumno ka jinggut jompi kalong bandu bandam ban bishar pinrem yapi yan sa sha pinrem ban light na ka jingsha pinrem ngi don kam Jingisynei Jingblei ban light na ka jingsha kendai ngi don kam Jingisynei Jingblei pideben pliya ka donu jampi pideben pliya ka jimmu jimbar ka jampi pideben pendrit yalade kindiyat ban sautu ya kane ka jimmaya wad ya ka Faustina bakuin babita Faustina bakuin omde bastard kumapi buna padan jampi pilam bastard heka kli jompi enreka Faustina bakuin kalong kinna nonggendong kampatla ban pule namar ki duk palat wad ban leit mas ngi utrai bat ki vei pat kisngi ki kimmen shipara kim don jain lada ivei imut ban leit ivei haban shong ing namar ba kim biang ga jain kila pan kili yang ga jain jongi himmen ki para ban leit mas ban pas kul yaka kimi ki pa kilong baduk but nadu prasnem hinyu prasnem garta ujisula stamban kren haka kinna nonggendong but kam pat sautu bade ujisu kren haka nama romdon mano ban hikai yaka bade ka suru bale kala chimpor yaka hadu katkindai snem habakala late lang bat ka himmen jonga ban hiya shimmenda yaka dance party jonga shnong kila lay shat kemen hangda
uble ujisu la kren Faustina hadu katno por ngadeban apyepi hadu katno por ngadeban apyepi bale pim pai shanga lade pim bale pim kongu yanga nangda kalastang banshim yakalindi jonga Jingisynei uble wadlada kala yomad bonsin kamshim la sautu bade ujisu nangda kala shonkali kumba shispa arpo kilometer ban poisha warso ujisu la kren haka ban late long sister kataka kinna kinde comfort long comfort pass through watiaka class 10 kalomba beach kimi kipa kilomba duk kala late ward kaweka convent kawepa tidiaka jingkang jongi sister pidyang yanga ngakwa balong sister but ki ong bonsin kita ki sister ki ong ngidon shakri kitchen shakri nongshet ngidon lupa ngimdon kamshu yaki shakri minda ki leitno ki kein yaka kumga shakri ba wad kam kalatit kawe ka convent ban yo lad ban rung convent ban long sister kaddu kadwai ha Warsaw kala leitin kawe ka convent Our Lady of Mercy kala thidia ka jingkang jonga ta ka convent nanda ka sister lapli ya ka jingkang bat kala snap ya ka bat kala ong hoy ngin sa pidiang yapi ujisu la kang baro ki jingkang hakama jonga namar ujisu don kam ya ka banrung hakane ka convent Our Lady of Mercy ka Maria ka kami jonga Jingisynei Jingblei ujisu ukun uble ujisu ulong ka tlong jonga Jingisynei Jingblei nangda kata ka sister kala ong ngin sa pidiang yapi Henry kino ki kinna ki bakwa banlong sister kide ban su kala hala ki jongi jain kide kimi ki pa su jain nagavinda ki kun jongi Henry pite pi1 marwe pile kumne pile treshua nangda lum ya ka pisa su ya ka jain nangda sa wan rong kata ka ko postina kala kongu kala leitre bella bakandup yo pizza bansu ya ka jain sister namar kimi ki paru kimtip kala marena ying kala pet na ying namar kimi ki pa kim shayaka kala pet na ying kalam itu kimi ki pa kidam wadiaka hamdon kata ka por hamdon mobile phone pp don haye hamdon mobile phone te kane kade ka por ka postina kala yo pidiang ya ka jimparasa uble banlonga apostol jonga Jingisynei apostle of mercy ka postina bakuin ka kellalong ka apostol jonga Jingisynei Jingblei omde na ki ying kabarispa kamshimla mina ka pakidulan kalamina ka ying trap jongi badog kalambiang ga jain ganeb ka kalaballa ban penbiang nangda kalarong bad kalayim tang laipu lai snem garita kamshimla yim temmen kumbayim mangi kamindoy ayu ban im temmen kalam jisu ko himmen ko para kamindoy ayu ban im temmen kalam das ngautu ya ka Jingisynei jongoble kamindoy ayu ban im temmen ban perlu dia ka ja ya ka bam ya ka pizza kalam jisu bun ki record kimju imslam ki yap koloi kaba kongsan yoma dia jisu naga taga daw ko himmen ko para ka postina kalas tang ban pediang ya ka jimparsa de jongu jisu nado katkendais pa laipu wai February ba day house name katkendais pa laipu san ujisu la bataya ka bandro ya kane ka dur ka bangioi how way artist Henry enda artist nongdro artist enda ulade draw ka postina bakoin kamshim lahun satya namar kata ka dur kaba ula draw kam don kano ke Jingisynei but ka dur kaba kalayoi Henry ujisu la ong ya ka Faustina wad nungko selai
kadur jonga omdon kano kador komdon kano ka rong jonga pertela ban penitinat omdon kano ka rong ka bala kibru ke bala tau laban penitinat ya kadur jonga sngohun no da kane kadur omde kadur ka ba kongsan henre ya ka jing sautu ya ka jingisynei jonga kalong ka ba kongsan ka jing sautu ya ka perte siapa ka jingisynei kalong ka ba kongsan omde palat ya kadur ko himmen ko para lada pimdon jing sautu ya ka jingisynei jingblei pinum la banyo ya ka baneng lada pim ya lemba ka kerdop jonga jingisynei jingblei kinmau piha ben ya lemba ka kerdop jonga jimbishar hok jongublei naga daga daw ngiha ben kain kordor ya ka negasngi omde tangka negasngi malak ilai beje enda latir lai beje mangasngi Piki ramba, piki longomi, piki kon samla, piki kinung kinna kelong katchaba pide bandon, pide ban kin mau bardua ya ka jingisynei jingblei, ko jisu kosyam ka jingisynei ngashanya hame. Namar ka jingsha shitam bakodisa jungu ngashanya toisne yangi badia ka perte barokawe. Kani kade balonga Jimmelin jongi ko himen ko para lem kane pinum don lachu banyomad ya ka baneng ladapi sarong katnoru pimla banyo ka baneng ladapi ai ni katnoru pimla banyo ya ka baneng light no ya ka jingisynei jingblei kaprip lagi kamachombi duai ha kamen siem jombi nagabenda ka jingisynei jingblei duai nagabenda ka jingit ka chungukris duai nagabenda ka kambala jonga jingisynei jingblei ha ka jingim jombi bau jisu ulaban pengala yapi ki kun mutlab shaka jinglong ka ba jemnod shaka jinglong ka ba jai shaka jinglong ka ba shida ban penrit yalade hakamat jisu ba id hakane ka sngi borom janga jingisynei jingblei ngi kot kar padyame bamen yarap yangi ha ke jing talot ki jangi bamen kinti borom yangi da ka jingisynei jame om tang mangi marwe henraya ki himen ke pararu ki bampat pe pang ya kane ka jingmaya ha ka jingim jangi kumjuru ko jisu ya ki nompo bapli baro ki ba jingai palat name klempidi yang ya ka jingisynei kabamet terwa hangi lemba ka sendu plapop lemba ka mas bakuin da ka bat ka snam ka ba mina ka krum jame ka ba penkalai ya ka jinget ka jangi ai boringi ko jisu pensle yangi ko jisu pen kud yangi ko jisu pen gandang yangi ko jisu enyaro ya utrai jisu Kris